Kasinjuk kirang ba sanshnong manat area kala penpawi kajing sngo kya kabajur halor kajing bam shim kya jong katanat MECL mau kerwan division ban maramat iki post lain kibla sarang bat sator kiba pensi area kayat ke yang kipat pa kamtam ha kayom slam bo na kilong yang ki haban sa shiki yang ki para marjan na marka jing tieng yang ki sainar kiba kemding ha kapor bajur kala air kat kum ka kurwo khubor no ba ready shela President SRSSME Badupa Lingdo Menteri Shnong Manan Kilong Bala Jandap Sopus Nam ke Jingwan Bo iki post lain hagani kathan Henry ke pesngo si kalong hadu menta kampat ladon kata ke Jingmaraman yakini ki post lain kumta na kaliang kasinjo kadawa na katanan MECL bahkan shimkya lem yakini ki jing jong kita nyong kendong ban wan maramat klo yaki post lain ki belas sarang bat ban penkan riano iki post lain ki badan marjan bat ki yeng breu namar ke bo jing ma jing sier ki padpa kasinjo kadawa ru ki lain man ki badai pet yakini ki than ki dei bandan hakini ki shnang bansa haki wei ki jaka ki bajngai na ka ne ka than khamtam ha ka por yor namar lada don jingjai ka ba kirki kanumbu jinge ki patpa ki badai ki development baper jong kan kadang bat ka than bat ngilap ru ba kadon ka wei ka ying ka sem hang tei hasnong manat ba ki pus ki chong sir kumbang li sneu nai ni nong kren ba kren bat lahaban penkenria ying ru hak por selat lei imat bagane ka MSCL kam sem da sim khia kakua bala kumno satang ladalawan poi ki report na kabenta ka jingjia hakaba ka ki jingjia ki baselfi la kalong ha ka ba shot ki like ki kumto ne hakaba ki koren la ne yabru teng ru ki babun ki long kumta nadu bala sina ya kane ka elektrik sekini ki tanjong ni hadu mentangin padio yang no baka MSECL kawan ban repair ya kini ki line ki balajak tina kaliang jangi kum ka senjuk ngidon ka jing seukhia du kata bangi kuaru bakan nom jia kana bangin yo ya ka ban ai ya ka report ya ka jing jia andre ngisu kentu bala kumno kani ka lei kamdei ka ba pisu ai kran ni pisu ai kadei ka like ka ba ki pai ba ki haban da siu la kadar te ka lat kadei yaki ba pidei ban sim khia ya kane ban penbiang ya ki jing don kam kenang ba kanom jia kano ka ba siu si ha kani ka dong bat ka thain ka jengi kani kadei ka masaj ka bangi pha sia ka MECL namar ba ki na kalian yang ka office ru ngayo sngeu bakilawan ban pet ya kane ka line handrai hadu menta kim sem lapen urlong ikerpat bala kumno ki dai ban pen urlong kenang bangin ngin nami umat ya ki jing selsi ha kane ka dong bat katan ka jengi coba bakin le kam kloino iya kane kat bala na kaliang jungi ki noyalam yung ka manat area sanshnong ni don ha kani kapor nak bentaban pentip sya ko office ka badai kmi nam ta jong kani electrical ka ba nak kapor sya kapor ni ya kendu jing ha ka bedan kat bat kani ka lach bat khamtam nam ta jong ki post elektrik ki bala sator ki bal sarang ka ba lawan rak ru ya kicingma ha ka imlang saklang kilong ying krosem tena kaliang jungi na kaliang jong ka sunong manat rangkat bat ka mobidong kumbangi la lebu ya ki jingtho sya ka office nak banta jong ka mainline ka biui ba nam ta jong ka mainline ka lach ka ba ngila ide nam ta jongka office ba ngin pen kelano ya kenika line sa kenika abala don ka surok menta nang ba nakaliang jongka
kipos lane ka line ba kan long ka ba iskem bat kamdon kono ka jingwit ka jingwa bat kumbalong menta na kaliang jong kenika mainline ka ba la ya syarut jong ka sinong bani i babun ki ni pus elektrik ki ba kumlong ba kila sarang kila sator satangkat no keto kene bakin klem namar kata ko ngiyai kerpat nam tajong ka office ke badai kmi nam tajong kene elektrik ba pide ban sim kelem nam tajong kene bat na kaliang jongi na kapor ka bangi laju let ya kedu syak office na way officer syak way pat ten rengi iba ki ai bro ucing tmu bucing kuat jongi nam ta ka bahal kamiat kabedan kad bat kene ka elektrik imat sabana kaliang jong ka office kam don keno ka jing sim kelem nak banta jongi te kumbali kun pau da kirang ba nam tar ni ka elektrik kam de bangi shu thang eng reng da siu da kapisa te lakum no leng ko office sumphaban sim khalem nam ta jo gane nang ba kanum jia keno ka jingjia susi ha po jo gane ga sino ne ka dong ka than ke jongi te na klingi nya kerpat nam ta jong pig office sumphaban sim khalem nam ta jong gane de ban shu bu sa kumne kumba lalong malong malak por le kenduk pig office dan rei cu ngap jarja mar tala ka long kumne ka manra ingi kum ka dong ka thany deng jong ka jing snow dunong barkur ka jing ir namta jong ka jing jongi kum ki briu te ka ne po nak le jongi ya kerpat namta office so haban sim khalem namta jong kane te nakaliang jongi hakna kupor kumbang yai ban man kapor sepang kejing pentip bat ki report nakaliang kisnong ha kini kitan jongi apo jeng ke office makruat rei ka jing ai report ke jongi ke jing pentip ke jongi cepok ke office labun bun snam bun sen rei kim ju urlang te imat ba ka jing simkia nakaliang jongi ki sinong kamentoi